Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa u Trai Kynrad uba long nongbud nongthaw ïa ka jinglong briew man briew jong ngi ha sla jong kane ka khyndew. Bad uba la don ryngkat hapdeng jong nga bad jong phi kum ki para bangeit baieit, kiba im kiba sah ha sla jong kane ka khyndew. Bad kumta ha kane ka por nga pdiang sngewbha ruh ïa phi sha kane ka video kaba nga la pynmih kum ka jingai jingmut na ka por sha ka por. Naduh ka ktien kaba khuid ka jong U Blei bad hapdeng ka jingim lang sah lang ha kane ka pyrthei mo. Bad haduh ka jingïadei bad ka saiñ hima sima. Bad kaba nga ju ïai kren bad kaba ïai pyni hapdeng kumno kaba ngi im ka jingim kaba kham bha mo. Na ka bynta jong nga jong phi ha kane kaba jingïaid lynti jong ngi ha sla jong kane ka pyrthei. Kumta kane ka por ka bynta kaba nga kwah ban ïakren katkum ka ktien ka jong U Blei na kane ka Gospel jong u Mathaios. Ka lynnong na kaba 10 ka dkhot na kaba 34 haduh kaba 35. Ka bynta kaba ong kumne. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, wat mut ba nga la wan ban buh ka jingsuk ha pyrthei. Ngam shym la wan ban buh ka jingsuk hynrei ka wait. Ba u briew un ïaleh bad u kpa bad ka khun bad la ka kmie, bad ka byrsa kurim bad ka syngkien kurim. Kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ïakren. Hashwa kaba ngi ïaid katno ngut hapdeng jong ngi ngi ju pule ïa kane ka bynta. Bad kaba ngi ju peit ïa ka mo, kaei ka jingsngewthuh jong ngi ïa kane ka bynta ba u Jisu u ong, ngam shym la wan ban buh ka jingsuk. Hato ka jingkylli, u Jisu u wan sha kane ka pyrthei u khlem ai ka jingsuk ïa ngi? Bad hato u Jisu u wan sha kane ka pyrthei bad lah ban ong mo, kum ong kane ka ktien? Hato kaba ngi sngewthikna kaba u Jisu u khlem ai ka jingsuk na ka bynta jongno jongno? Hynrei katkum kaba nga ïohi haba nga pule ka ktien jong U Blei, ba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei bad u kular ban ai ka jingsuk na ka bynta uwei pa uwei uba ngeit ha u, bad na ka bynta kita kiba pdiang ïa u, bad kita kiba leh ruh katkum ka mon ka jong u. Bad u ong bad u pynshisha na ka bynta haduh ka jingsynshar kaba ka dei ka jingsynshar khadar bad ha kano kano ka bynta mo. Lada ngi lah ban pdiang na ka bynta kaei kaei katkum kaba u la ai hapdeng jong ngi, bad u kwah ïa ngi ba ngin ai, ba ngin ïoh ïa ka jingsuk. Lada ngi pule ka ktien jong U Blei naduh kine ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 5 ka dkhot naduh kaba nyngkong. Hangto haba ngi peit bad ngi pule ba u Jisu u ong, bad u wan sha kane ka pyrthei mo, ba u Paul u thoh na ka bynta u ai ïa ka jingpynksan ïa ngi kum ki khun ki jong u lyngba ïa kata ka jingngeit. Wat haduh ka ban pynïasuk bad U Blei. Kata ka dei ka jingwan jong u Jisu. U Blei um don ka jingïasuk bad u briew, namar u briew u la long u briew ba pop. Te nangta ka jingwan jong u Jisu ban pynïasuk, ong kata ka bynta, u pynksan ïa ngi, pynheh ïa ngi ka jingngeit kaba U Blei un sngewbha ïa ngi. Da ka jingwan jong u Jisu ka jingpynïasuk hapdeng u briew bad U Blei. Kumta lada ngi phai ka ktien jong U Blei shuh shuh na ka bynta kane ka Gospel Ïoannis mo, ka lynnong kaba 14 ka dkhot na kaba 27. Hangto ruh u ong, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai noh ha phi, ym kum kata ka pyrthei ka ai ma nga ha phi. Hynrei wat sheptieng, u ong ïa kata ka bynta. Te kumta kane ka por kaba u Jisu u khlem wan sha kane ka pyrthei, kaba shai bha naduh ka pyrthei kaba ngi im, u ai ka jingsuk lada ngi lah ban bud. Bad haduh kata ka sngi kaba khatduh, bad u kular ruh ban ai ka jingsuk na ka bynta jong nga jong phi, kita kiba pdiang ïa u, kita kiba leh ka mon jong u. Te kumta kane ka por, kane ka bynta, kaei ka jingsngewthuh jong ngi ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ong, ngam shym la wan ban buh ka jingsuk, hynrei ka wait, ba u briew un ïaleh mo bad la u kpa. Sngew kumba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban ai ïa ka ban ïashoh, ban ïadat kum ha ki por ka jingïaid lynti ki khun Israel na ka ri Egypt sha ka ri Kanaan. Bad lah ban ong kumba u David mo, hapdeng ka jingïashoh bad u Goliath, ban ïaleh da kata ka thma. Hynrei ha kane ka por kaba ngi ïohi ka ktien jong U Blei ka kren bad ka ong, ngam shym la wan ban buh ka jingsuk, hynrei ka wait, ka jingmut ka wait, ka dei ka ktien jong U Blei. Kata kaba nga pyrkhat ka dei ka jingmut jong ka wait, ka dei ka ktien jong U Blei. Haba ngi phai eh na ka bynta kane ka ktien kaba u ong ba ngam shym la wan ban buh ka jingsuk ha ka pyrthei, ngam shym la wan ban buh ka jingsuk, kaba mut ka wait ka dei ka ktien jong U Blei. kaba ngi dei ban ïaleh hapdeng kiba bun bynta ha kane ka thma jong ka jingim ha kane ka mynsiem, hapdeng ki longïing longsem ki jong ngi, na ka bynta ban ïaleh pyrshah. Kumba u la kren ha kaba shibun ki bynta mo, kiba na ka ktien jong u kaba ngi hap ban ïaleh pyrshah. Na ka bynta ka kmie bad u kpa, bad ki khun bad ka kmie, ha ka jingïadei bad kane ka jingim ha kane ka mynsiem, lait ba ngin long kein ki nongshun kiba kum ong katu ka bynta kaba sharum, ki nongshun jong u briew ki dei na ka ïing jong u hi. Te kumta kane ka por kane ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ka pynkynmaw hapdeng jong ngi kaba U Jisu bad u wan sha kane ka pyrthei u khlem buh ka jingsuk, hap ba ngi dei ban shah shitom ban ïaleh, ban ïaksaid ïa kata ka jingim ha kane ka mynsiem, ban ïaleh thma ïa kata ka jingim ha kane ka mynsiem. Na ka bynta kane ka ktien ka jong u kaba u pynshisha ha kane ka bynta, ngam shym la wan ban buh ka jingsuk hynrei ka wait, ka jingmut ka dei ka ktien jong u. Lada ngi phai ha ka jingïadei u nongrwai sha mynsiem mo, u kren ïa katu, u rwai ïa katu ka sur kaba ong, to nang ïaid ko Jisu Kynrad la ka waitlam ruh to rah ban ïaleh bad me ka pyrthei, lane tu jok ruh kam lah. Burom ba ïa ka kyrteng jong me ban pynphet ïa ki nongshun, katba me me ïeng hajan balang jong me kan sngewhun. Kaba mut kaei kaei ka balang kaba U Khrist u don ka sngewhun. Kum ong nongrwai sha mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Kata ka balang lane u briew bad ka briew kiba don U Khrist bad ki don ka jingsuk ha ka mynsiem. Kumba ong nongrwai sha mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Kumta lada ngi phai na kane ka bynta jong Lukas 22 ka lynnong ka dkhot naduh kaba 35 haduh kaba 36, 37, 38. Ha katu ka heading kaba 35 ka la ïathuh bad shaphang ka ïarong mon, shaphang ka jingpan bad shaphang ka waitlam. Ha katu ka dkhot kaba 36, bad hangtu U Jisu u la kren bad hapdeng u ong ba uta u bym don kata ka waitlam to un die ïa ka jaiñ bad un thied. Bad ha katu ka bynta ka jong ka dkhot kaba 38 ba ki synran ki ong, Kynrad ngi don te ar tylli ki wait. U ong kita keiñ noh, kaba mut kine sngeh noh. Kam donkam ba ngi dei ban ïaleh ïa ka thma jong ka jinglong ba kynja mynsiem da kane ka wait kaba dei ka waitlam jong kane ka pyrthei. Hynrei ka dei ka waitlam kaba dei ka ktien jong u. Bad kaba pynshisha ha kane kajuh ka lynnong bad ka dkhot na kaba 50 bad 51. Haba une u Petros u mait ïa ka shkor jong Malkos, shakri jong u rangbah lyngdoh, hangto ngi pule sha wah sha rum shaneng, ngi shem ïa ka jingshisha. Haba U Jisu u la shim bad pynkhiah ïa ka, bad nangta u ong ïa katu ka bynta na kaba 51 bad u ong to shah haduh kane, kaba mut nai ba ngi dei ban ïashoh, ngin ïapam ba dei ban shah haduh kane. Kita kiba shim ïa kane ka ktien, ka waitlam kaba dei ka ktien U Blei, ki hap ban shah kum ïa kine ruh, hap kiba kin hun. Mo, lada kiwei kin pom, kin pynïap bad kin leh beiñ ïa ki. Bad u ong jar kita kiba ïaineh haduh kaba kut kita keiñ kiban lait im. Kumba ki synran bad naduh kaba ki ïaid lynti hapdeng kiban bud ïa U Jisu. Na ka bynta ha kaba ngi ïohi lehse ki ïap martal ha kiba bun bynta jong ka jingim jong ki. Bad tang Ïoannis lah ban ong uba im tymmen, bad hynrei kata dei ka jingshisha katkum ka ktien jong U Blei. Haba ngi pule shibun ngi shem ïa kata. Bad ki la shah ban shitom beiñ, ki la shah ban ot da ki kharat, ki shah trai khlieh ha kiba bun bynta. Te kumta, kumba U Jisu u ong ha kane ka bynta, na ka bynta ka jingpynkynmaw to shah haduh kane. Bad kumta la ngi phai ha ka jingïadei bad ki khun hep jong ngi, ki ju pynkynmaw ha ka por jong ka World Sunday, na ka bynta ban rah ïa ka waitlam, kaba ki ong ka ktien jong U Blei la pynsyriem kum ka waitlam. Bad ha kane ka shithi sha ki nong Ephesos lynnong ba 6, ka dkhot na kaba 19, hangto la shai bha ba ka ktien jong U Blei ka ong, to shim ïa ka jingïada khlieh, ka jingpynim kaba long keiñ ka waitlam kaba dei ka ktien jong U Blei. Namar kane kaba U Jisu u wan ban ai, ban tyrwa, ban buh hapdeng jong ngi kum ki khun ki jong u mo. Na ka bynta jong kane ka waitlam kaba dei ka ktien jong U Blei, la pynshisha kaba ngin ïaleh hapdeng kane ka thma jong ka jingim ba kynja mynsiem, hapdeng ki khun ban hikai ïa ki. Na ka bynta hap ba ngi dei ban long kum ki, u buh, na ka bynta kaba hap ban shah shitom ban ïaleh bha ïa kane ka thma jong ka jinglong mynsiem. ban bsa ban pjah ïa ki khun jong ngi. Kumba ong kane ka shithi sha kajuh, kane ka shithi sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad u ong, phi ki kpa, wat pynbitar ïa la ki jong ki khun, hynrei sneng pjah ïa ki ha ka jingsneng ka jinghikai U Trai. Bad kumta u kren bad na kane ka gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot na kaba 29, bad hangto la kren bad ong, to shim ïa ka jingïa, hangne ruh U Jisu u kren mo, u ong na ka bynta, to hikai na nga, naba nga uba lui lui bad uba rit, bad phin shem ruh ka jingshah thait ha ki mynsiem jong phi. Ha kato u ong ïa ka bynta, to shim na nga mo, to hikai na nga, naba nga uba lui lui bad uba rit ruh, ka dohnud phin shem kaba shah thait ha ki mynsiem jong phi. Kata kaba u ai kane ka ktien jong U Blei ban hikai na ka bynta kane ka ktien jong U Blei hapdeng ki longïing longsem jong ngi. Bad kata dei kaba u ong, ngam shym la wan ban buh ka jingsuk hynrei ka wait. Te bun sien ki longkmie haba ki pule ïa kane ka kyntien, haba ki shem, kiba lah bha ban pule mo ïa kane ka kyntien, ha kaba ki shem ki longïing longsem bad lada ki khun ki ju tam sneng ïa ki, bad ki khun ki ju leh pyrshah ïa u kpa, bad ki ju ong, o, la mih ki khun ka jingbym kohnguh, kumba ong ka ktien jong U Blei. Na ka bynta kaban ïaleh markynti hapdeng u kpa bad u khun, bad ka kmie bad ka khun, kumta ka pyrsa kurim bad ka syngkien kurim. Hynrei kane ka dei kaba U Jisu u khlem wan ban ai ïashoh ïadat ïa ngi. Bad lada ngi ong ba ka long kaba da dei shisha, kaba mut ngi la bakla. Namar kane ka jingwan jong U Jisu, u khlem ong ïa kane ka bynta ba u wan ban pynïashoh, ban ai ïa ngi ba ngi dei ban ïashoh ïadat na ka bynta jong kane ka waitlam kaba ngi ïapam, kaba ngi kumba la pyni nuksa shaphang kito ki kyntien mo, kiba naduh une u Malkos bad hapdeng u Petros. Te namar kata U Jisu wan ban ai ïa ka ktien jong u ba ngi dei ban ïashah shitom ban hikai na ka bynta kiba bun bynta ka jingim jong ngi, naduh ki riewkhraw hapdeng ka hima bad hapdeng ki nongïalam jong kane ka pyrthei. Bad U Jisu u ong, bad u kren na kato ka bynta ka ktien kaba ong pynkynmaw mo. Bad lyngba ka ktien jong U Blei ruh ka kren bad kaba pynkynmaw ïa ngi, kaba ong ka jingïaleh ym da ka jingïaleh jong ngi na ka bynta kane ka doh bad na ka snam, hynrei ïa ki bor ki jingsynshar jong u syiem jong ki jingdum. Kata dei ka khubor, ka ktien jong U Blei ka wanrah hapdeng jong ngi. Kumta kane ka por kaba ngi donkam kum ki khun ki jong U Blei, katba lah ngin sneng, ngin bsa, ngin pjah ïa ki khun. Namar ka jingsuk ka jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang jong ngi kan ri jai jai ïa ngi, ong ka ktien jong U Blei. Kumta kane ka por donkam ïa ngi kum ki khun jong U Blei ba ngi shai bha ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei bad u kular ban ai ïa ka jingsuk ha kita kiba ngeit ïa u. Bad mynta u kular ban ai ïa nga ïa phi kane ka ktien jong u, kaba ka long keiñ kaba ngin shah shitom ban bsa ban pjah ïa ki khun, khamtam ba ki khun jong ngi kin long kiba im, kiba san da ka. Kumba ong ka Proverb 22 kaba 6, hikai ïa u khynnah naduh ba dang rit, haba u la tymmen un ym kynriah shuh na ka. Kata dei ka Proverb ka kren, bad kaba ngi ngin long ka ïing ka sem, kum ong Joshua mo, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga kan shakri ïa U Trai. Kata ka dei kaba khadduh kaba nga kwah ban kynmaw ha kane ka por. Te kumta U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u ai ïa ngi ba ngi shah shitom ban ïaleh, ba ngin ïoh ka jingsuk jong kata ka bneng ha ka jingban bsa ban pjah ïa ki khun. Ym dei ba ngi, U Jisu u wan sha kane ka pyrthei lah ban ong ban pynïashoh ban ïadat ïa ngi kumba lah ban ong haba peit ïa kane ka bynta mo. Lada ngi phai ïa ka, u ong ne ka bynta, kane ka bynta, wat mut ba nga la wan ban buh ka jingsuk. Hynrei ha ka pyrthei ngam shym la wan ban buh ka jingsuk, hynrei ka wait ba u briew un ïaleh bad la u kpa bad la ka kmie bad ka khun mo, bad ka pyrsa kurim bad ka syngkien kurim. Te kumta kane ka por, tang kine ki kyntien, khublei shibun, U Blei un kyrkhu na ka bynta jong kane ka jingai jingmut hapdeng jong nga jong phi kum ki para bangeit baieit, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.